Nakajimbam don kisin jam nakaliang ka sarkar kata ban pai khmat ban pen bhai ya ki surok snong han nong men song ki bala pen sertok ya ka lait kawan kin nong song snong ka kunhun kin noi lam ka dorbar snong nomen song ha ka step jong ka khat santare ukula lengkot arajar persan kala lait ban ya kran boruba fantin je la ka dong MDC kamal ki la yumkhra kani ka jing la yakran boruba fantin ka long ban kentu yu bu un pen bot dia ni ki surok snong ki bala bo jing kerpat sa ka sarkar ban pai khmat lam kita ki surak ki kentop ki surak ha kadaj lom siap langkerding dong kadiang dong kaman bat ki wei pat nakal yang MDC hadian ke jing emerging mod bat ki noi lam snang ula kular bu un penbot din ya ki ki surak baru semput menteri rangba ubadai khmi ikatanat PWD roads kata uba prestun tensong ki noket kam snang jaga darba snang lam song ki la long ki noket kam ba ki khia bai ka kam ngai wa ngalai tre kam tala ndus nem bat ki juan ka pos ka por ban dan kanu chung banun ut changa babun ngilala in persang dai man pedap dai hapa pentas ni patiwan kadai na mata sulok kaba dan kam kajerap na kapil di department dan mata kasih dia bangai kendu ikini kinong ket kam snong ngan sa li kendu isa pastun i balong deputy chief minister jungi wede minister in charge pidul di roads ngan sa le batai kini kijing ut kijing nam kijing nang song patangit scam nomor bai sa pastun long wi ba yarap abang ilit aku nak bentar bede baka kampai ba te ka kerman ba ngandali kendu mtasi nganyo ka result ba ba nai patangit scam in yarap hi nomor bai bang ong pi long wi yarap ba in page ya ka state ka jongi li ka connectivity tak la kiu ba punya compare bom chwa hadi ke MP election ni tur keleng-keleng ikon kisulok kila bahalut bam jura mudur ban long entah la long te kirban kanika jing dan kam jangan namun song ban bahai ki surok ban pinyo ki surok madu kan urlong aka jing lam jing sa pastun kinoi lam lengba uba S nong sej assistant secretary uloong bakum kedor bar snong ka ten rong lang ya ka jingkit khli show MDC ban pen urlong yakini ki jing ang not men kong e ma na pa bu sungu ba ten iba jolo la kloi banirap ya kesong man laki por mana di klemat bagi na kesong kam kloi banirap ini te akan dikenti mam taru di dalam jikemen ba spa persen hikan banirap kam tamlu belum li beri ba bahat berkata-kata ba la julap ini ibun kiskim kesong kenapa minta kesong jok nam song laki babun kiliam serap na nalong ka jing dong ba ilap pisna dong ba per teman ba menta ka kiro kalau kontahi iba ka snong na masong hi kada snong ba yalinti kini ga new shalong mo te ka jing kam jok snong masong ka bun palat te hoy nyemlen ba I ba hek ba di nong ilam jogi sine te le rap subun ba hengi ki bilang ka kio snong berkawai Andrei namar bi kini ka jeng panjirap jugi mentan de baten do de iwe ne ki bentan ba din ailang ka kam hi ben syat ang kam dia ken hi tamba kan kan sting do iba ba hek do kan ka geti kukum ka cekan mentan mentakas ki kan ka step hi ilong ba ini kan sekibeli nalam ke halor ma tang iba pastun do la irap bun ba ki gisnong kan ka magila jugi tengah kerman ro ba ini jing pan jungi kum kesnong hi darbar lagi badet tengi ni ton jikman kan spa nak spa hi bagin aya ni kam jungi ro habatin pej bahagi kishap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus f hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya